Kat nang he nang san lahikai yangi ban bod bet ya ki jo kilenti ki ba ki wei ki layan. Henry amdan pat ki ban keli hatu pila mo ban yeng hala ki jong ki kejan. Hatu pila ban yakun persya ya ki jing ban wan ra ka jing kala ban kentiu lang ya ki imlang salang. Kalenti kamlong ka basok. Kalong ka badap de ki jing ba jing janjar. Henry, ya kito ki ba ang nuot ban pen urlong ki jing temu ki jongki. Usok ka jing tre shitam un pen wandor. Am tang ya kalawe jong pi. Henry ru ya kalawe jong ka imlang ka salang. Wat kuslay? Pimnan kamban yad marway na marke Chief Minister's E-Championship Challenge 5.0 kadon hang ni ban kersyan ya kito ki betemu ban kieu artat. Wat hapdeng giding penkiang. Kenia ka jing yako kan plilat plilenti ya pi bapinyo ya ki jing hikai ki la jing yaram bat ki jing kersyan ha ke bapila ban penpau perthai ya ki sap ki jong pi. Kenia ka challenge ya ka bala penmi da ka sorkar Meghalaya la pinwandur ban kersyan ya ki kamla jong ki bathemai bat ki bedang shisdang. Kalong kerensan ke ban ai jing yarap jing hikai bat jing kersyan ling ba ka Primes Incubation Program ka bakhendai benai. Lada pide ginong sang snong jong ka jela Meghalaya bala don lupa ya ki kam khai pateng ka ba phikwa ban kintiao kani ka long ken kalat ya phi ki nyo pusan ngot ki ban sha jet kin yo jing kersyan ki kam jong ki ha kerukom jong ki grants ha ka ba lai pusan ngot ki ban wan shakmat kin yo arlak tingka bat ki saw po ngot pat ki wei kin yo ka jing yarap ka ba shilak tingka. Nalor kata, pinyo jing mentoy tu, da ka jing syahi kai markmat na ki riu shimet ki bala benanam. Kumno ban sandor ya kakam, batru kumno ban yo jing yarap ha ka liang kapisa, ka yo kahat, bat ki jaga tre ki badan ha shillong batura. Kala day kapor ban pen urlongi ki jing pos niyo, bat ban pen wandor ya kalawe jong pi. Kapor jong pi kala day menta. Kapor jong pi la day menta. Kapor jong pi kala day menta. Ka-adventurous nyotrap off-roaders ni ka AHOR. Kala penlong nya ka 6th adventure nyotrap off-roaders AHOR 4x4 off-road challenge haka Karsati Nature Park ka Umtham haka district Riboy haka Sisajan jeng ka Toyo Balala. Bagani ka jeng kop nya akikali haka kete pada kejaka ka ba khoro khoram lawan bani shim benta de kinong nya akali na keleng ki jela. Kelempung yang penihar kali kelempi korok param dia di laut tetap langit from the 6 adventures nyotrap off-roaders AHOR 4x4 off-road challenge kelempian daga adventures nyotrap off-roaders AHOR kalau poin coba kod akan kadal pada berisau azar besar jadi jingnya pun dikenal kategori berpikir long Karsati Nature Park Umtham Agni ke Jacob nya kali Lasaki ke jempoi bani shim benta de kenong nya kali betit ke jela Meghalaya betuet ke jela kamtam ke jempoi bani shim bentaru da kinong nya kali na ke jela Kerela. Lawan bansaki ne ke jempun kotno ke Jacob nya kali do ba MB Tongper ADC Griboy ba dan lang Soklet Vice Chairman ke Meghalaya Resource Employment Generation Council ba Damien Omdor President ke AHOR ba Ferdinand Jarin Secretary ba Ferdinand Karkamni Vice President ba Kiwi. Haga singi ke balapan kot ikani ke Jacob la sambu usnam haga baunong nya akali na Kerela do mehbub ke bad u Shafi Sike keliyo ra ikan nam kom Lahduh haga kedan pro modified belayo ban ra sindon ke song tengka ke ba iway point san lak tengka lambat ke trophy. Lasakiru bayakan nam Lahduh haga kedan jong semi modified lara da u cameo lawai bad u Freddy Mauri haga stock kategori lara da u Rashid Mukim bad u bankir kongwer kat ba Kasamla Filitas AM bat kamar kenti warjeri
kilayo akan nam Lahduh agajnya kop nya kali jengki kentai nalor kini ki kusnam la samrut ki kusnam kum best driver but co-driver